Kani kadai ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ipriang subhaya pi baro syakimat gimat menta kajan met sni sajan kasan tarik unaitung arjar arpusan. Kimat kubor nakleng kejela. Chief Organizing Secretary Jongka Federation of Khasi, Jaintia and Garo People Sengkme samla kraw kupar nong si ulapan pawi ka jing smokia ka bajur namar ka jingdon ginong shuon ki bawan ban hertma yaki samla ka jai benriu daudra samla kraw kupar nong si laong baga seng kanom shong thai ban khanglat bat ban hikai ki samla ban long ki badon akor bat kiar no drug ubalong ka bi ka pentron yak bormet jung ki samla ki balong ki paya baskem bat namenta kalawe ki jong ka jai benriu dang kendiat sngi bau MLA kanong thamai constituency ba Charles Pengrop ula play yaki lightly ki surok yait kali ki lenti yait kjat hakash nong nora nong marbo but IT ru ya ki solar light syaka shnong shen on sala ban sambiang syaki katto kan ki dong ki badang donkam hakasan tarik unaitung arjar arfsan uba Charles ula play pait ba saya ka office trekam jong ka dorbar shnong nongra shlong rengkat ke jingdon lang jong rangba shnong uba DR lenra u secretary shnong uba pi pengrop ki rangba dong ki khot jong ka seng longkme ka seng samla bat ki pait ba nong jong shnong ka jing play ya kane ka office trekam kalong kumshi benta ban pensuk ya ki nong shong shnong ki badon kam ban yakendo ya ki nong lam shnong ki nong lam dong jong ka shnong nongra ka badon santli ki dong ba kentup ya ka dong nong marbo lom marbo nong lom nong pedeng bat ka dong khti ka sengkur sengkli jong ka shnong umdihar ribhoi district kala rai bantat kursipor yau samla meban care singkli ubasong basa hak sinong umdihar ribhoi district halor kikam runar baula le kat hadu bakala punjab buram ya ka kur singkli barok kawe kasengkur kala shim ya kane karai hadin bau new samla ula syakem dang hakini ki khindiat teo hak sinong paham seim kat bau dang krong pisabe aina ki dukan ki badon hak sinong paham seim hak kerteng jong kaseng ribhoi people movement Kaseng New Trap Youth Council Northwest Khasi Hills District kala lek ban bot dien bat ban penken mau ya ka jingkerpat ba kaseng shisnem menshwa kala dep ban bo da ka jingtho ha ka tnat PWD ka dei ban bo no da ki speed breaker ha ka surok National Highway 44E ha ki jaka badon ki school khamtam ha ka than benter kenshi bat nong kaseng khnang ba kanon ra ya ka jingsngan haga yat ka yang kamtam ya ki kena school ki ba hap yat lengba ya ka ne ka surok namar ka jingdon ki school hajan surok ka kashari jong ubi joshi special judge pokso mendi pathar North Garo Hills district hakarai balapan mi haka khalai tarik ujilio arjar arpsan kalarai penrem ya mixen bi marak ubalasya basa hadaram tekalang hapo ka section license sau C jongga Indian Penal Code but passet along shisnem nalor ka batan kuna shi hajar tingka halor ka jingdong kti ban lek pek tu ya ka wei ka khana kan thai ka badang su working president jongka khon new trap national awakening movement uba Thomas Pasa ula kan tho teng ya ka jing yo wai dukan da wei barjala ha ka jaka jongka Khasi Hills Autonomous District Council buat Thomas Pasa ulabu jingkli yaki executive committee ki barim bakumno uni ubar jela uyo ban syong hagadukan balong try da ka district council habaya ka district council jutep kum kasti yada nak benta ki try mulok halor kani uba Pasa ulakan tu yaka executive committee kabala yalam da ka voice of the people party badai ban penbet no mardor yakani benta Kikhon kaniam tre hapok karat jawai. Rengkat kejing yadon bentalang ki syakriniam jong karat cermang tuber bat yalong kat kum ke nongrem hikai riam kila pendep ya ka lekniam kenya aingu aidem kabasisen sisnem yos iem pertat hakaduan kenya kabadon halum mukhai. Hagane ka step shwaban mi na yeng langdo. Kaladon ka lekniam pek tepu
bala shed dakal langdo ba ka ba udaloi upator ulangdo ki sangat rengkat ki syakriniam karaj jowai kin pek bat bishar yakidak kishin bapau hagi laiteli ki tpuniam ki balong gadak kashin sakhi blay ban pen i ha ka jinge dei bat ka rukam trekam karaj kashnong udaloi bat ulangdo kalangdo kasamla Janice Sawian kabala ja rengai nakasnong nong mensong shalong naduk bajan mit shitarik naitung arajar arphosan lalap haga jela Uttar Pradesh nin kasngi kibahi yang hasam kila pentip baya ke Janice Sawian lalap bakadon hapdeng ka met ka pakoi bakhia bat menta kidang don hagalenti ban lech shaw no yaka ban wan yalam no shalagi Menteri Sarkar Jelau Bakmi Yakatanat Animal Husbandry and Veterinary ulayatu ba kajingshna ya checkpost bat quarantine center Haribhoi district bat Hagaro Hills district kadang ya syakman kenang ba ondobla ban examine shwa tik patik ya ka kot kakya jong kimrat bamdo balawan ra nabar ke jela Hakabaya day bat ka jingshalan bean ya kimrat bamdo kamtam ya kemasi uba AL hek laong baki Deputy Commissioner ki day ki baju pek ngor ya kani ka kam bat ka day ka kamram jong ki pulit ban kem ya badon kti haki kam bean u MLA jong ka BJP ubalong ru menteri jong sarkar jela laong baka syong haka party ban shim ya karai hakabaya day bat ka jingbujli ya ka syuki menteri uba AL hek ulaong ba kanu karai jong parti kan deru karai ke bakhaddo ka benta jong unong yalam jong ka Bharatiya Janata Party Meghalaya State Unit uba AL hek ubalong ru menteri sarkar jela ulayatu ba sarkar kadang penkre ban pentrekam no ya ke Meghalaya Resident Safety and Security Act hak jela uba hek ulaong Baka BJP kalong kebakloi ban ai jinyarap ya ke sarkar jela ban ya kren bat ke sarkar pedeng hakapaya day bat ke jingdawa ya ke airline permit bat ula ongru balada ke sarkar pedeng ka ai jing menjur ban pentrekam ya ke ILP ki nongshong snong kari India ki bawanrung sipo ke jela Meghalaya Kim Day Satya ban syap UMLA jong mau hati constituency uba Charles Marngar ula hiar jurip yaki jaka sumar ki bahap hapo ka jingpet jong ka mau lasnai PHC bakan tup ya ka Turso Health and Wellness Center bat ka Thatrang Health and Wellness Center khenam bantip ya ka jingdon kam jong kini ki artli jaka ai jing sumar namar ba kumu MLA udon ka jing angnut bakini ki slem ai jing sumar ken ai ka jing syakri bapura katkum ka jing angnut jong ki pai mentang ini pai syakimat kubor nakalengkari Shisni, shwa ka jingdap khandai posnem, unong yalam balasya penrengkang pa nagari Tibet, Dalai Lama. Ulayashi menta hak jingduai bakerpang ha main Buddhist Tibetan temple kebadan ha Dharamsala negasngi. Ya gani ke jingduai lapenlong daga kasyak lani ka kenhun menteri jong Central Tibetan Administration haka kerteng jong ki nongshong snong kari Tibet kiba paru ya ke jing ai khublai rengkat ke kerku kerdo bau Dalai Lama unang im syongpra syongshang Menteri Rangba ke jela Uttarakhand Pushkar Singh Dhani ulah hiar syak pentor ke ba bani shimenta lang bat ki nongrep bantung yau sembai ke ba Menteri Rangba ulaong ba ka jing isim menta jong u bantung yau sembai ke ba kala penken mau ya ki por bala lek no bat ongru ba ki nongrep ki dei u bot lom jong ka yok ka kot jong ka jela pat karihi barok hadin ke jing syak peniap jong wei nong hikai bapau khman ha patna yau baratip kerteng kum u Gopal Khemka Menteri Rangba ke jela Bihar Nitish Kumar ula khot penlong ya ke jing yalang bakerki bat ki he pulet bat ulab tha bakatanat pulet ka dei ban treshtom na ka bentaban khanglat ya ki kam runar ruser hapo chila tang hapo khandiat kanta ka jing sya peniap jong Gopal Khemka hapatna hagamit sing thoding u Director General of Police jong ka Bihar Vinay Kumar ula thau ya ka Special Investigation Team balakli da Superintendent of Police ban penlong ya ka jing tokit ka babniak Kenang ban yokem yaki breu ki badon keti hagani ka kampam.
Namar ke jingrang terkong jong ki Jakarep hagi benta jong ka Trupur District Tamil Nadu. Kinong rep kila kerpat yagi borsen syar ban pelait no ya ko na parambi bukam ayar project sya Vatamalai Dam. Kabaju pun poi ya ko sya ki Jakarep bat kumjuru kabaju besar ya ko umbam di jong ki Pautli Kishna. Daga jing yo jing tip ke babenia na gitanat sentiat. Kipulet jong ka kanhon District Reserve Guard ka Special Task Force ban ka Central Reserve Police Force kila hiarban kanra ha ka klau ka berben ha Indravati National Park kebadan ha Bijapur District jong ka jela Chhattisgarh ha ka ba kila yo ban siat yap yawe nongyalam ba erang jong ka sengle no mawis hadin ka jingye ther kuli ka baju. Kisipai Assam Rifles bat kipulit ka Mizoram kilay okurup yakimar khito kibala palat shiklor point saw lak tingka bat yo kemru ya khatwaingut kinong khayi drog bakantup ya arngut ki kintai hapo ki arpsaw kunta bala letno. Yakini kimar khayito bat yo drog la yo kurup haga jingtalasi yakikali hagi bentaba pair jong jela Mizoram. Mentang ini pai pat syakimat kubor nak leng kiri ke pertai. Kaseng lekno Hamas, hau kurwo kubor kala pentip ba kala pediang ya kejing terwa jongki kesiang ban penlong ya kejing senge esiat ha Gaza. Kani kejing menjur jongki nong yalam ke Hamas kalong hadin kejing selok lang bat ki kenhun lekno nari Palestine. Hadin bagi layu ya kejing syak penterha jongki nong Palestine ki basa ha Gaza ha ki sipai jongkari Israel. Unong Aiftin jongka Foreign Ministry kari Iran Ismail Bakai ula pelait pat ba ya ke video balayo ringdur ya ke jingsya punjulor ke Jakasumar jongka Patok Evin Prison. Hadin ke jingsya ther namding ha ki sipai Israel ha Tehran kaba lad khat jubor ke jing im jongka nyu bukandai ngut ki. President jongka United States Donald Trump ulapan pau ya ke jing bom sngow hun halor ke jing long jing man ha kari Ukraine dak ba ong ba kamdon setia kan no ke jing ya penbait ban pensange no ya ke jing ya kan an hadin ke jing ya kran jong leng ba ka telefon bat president jong kari Russia Vladimir Putin ka Russia bat ka Ukraine kila beteng ban ya penpai no markeliang ya ki koidi thma hadien bakini ki arteli kiri kila ya soy ya ka saskular ha ka arterik unaitung ha Istanbul ha ka je kran ka bakhaddo ka balalong hari Turkiye ka Russia bat ka Ukraine kila poi sha ka jing ya menjur ban ya ai lot barok sipai bala mensaw bat bedang don hapdeng ke jing sumar kun thupru ek sipai ki bedang hapo karta ka ba arpsan palat saw pongut ki brio kila mensaw jur ha jing bethai jong ka wai ka gas station hanong ba Rome jong ka ri Italy ha ka steps ni thodi kat kum ke jing ethu jong ki Borsen Shar district ka jing bethai kala ja ha via Gordiani ka ba hapo ka Prenestino district jong ka Eastern Rome la ethu ru bayaki pamsaw la penkenria no sha hospital banyo jingsu. President barim jongka South Korea Yoon Suk Yeol ulasya tokit biang hakasin ke baar hadin ke jing pengat kendon na ke jing penjari ya ke ansipai lene ke martial law ke bem la trekam setia hau benai no pra arajar arpusaw. Uyun ulapoi haka office jong Chu Yeon Suk ubadai special counsel hakapor kandai bejimen step dakaba yat light klem da jubab setia ya ke jingkeli jong kilat pathai khubor. President Donald Trump jongkari United States ula soi ya ki tariff letter of exports na benta ki khat arteli giri ya ki balak milenti ban sapha haka new tarik unaitung arjar arfsan. Haka jing ekran bat kilat pathai kubor Trump ula ong baki kerteng jong kiri giban sayok pediang yaki siti on sapan bena tat hado kala sengi ublei jong katayo kapan Shibenta jong ka jinglet jingo yaki santeli kiri ka perthai ban pan klanye ka jingye dai parlok ha pedeng kiri India bat ki Menteri rang bado kari India ula poi nengkong ha Argentina bat ula syak priang sengu baha kinong India ki bala buhai snong ha Buenos Aires tang shiyo kejat ha Alvear Palace Hotel kebadan ha Buenos Aires Argentina.
Uway na kinong India, ulapan pa bu swokmen hadu kata-kata ban yo ya kalat ban ya kendo markmat yo menteri rang bado kari India hadin bu lasa hagari Argentina daki pau sila. Kinong trei jong katanat wildlife kanong ba Lahore, Pakistan kila kem yo way briu hadin ka jing light pet jong using bau lari ubala dai pen mensau ya ki laingut ki breu kuntup ya ki arngut ki kena bat ya kawai ka kentai ya using bala ya okem biang da ki nong trei ketanat wildlife da ka jingirap jong ki pulit hasha di khoi la pelai no shaklau ka balong ka yeng ka sem ka bakim rat klau ki jushong jusa ki bahaya ngasem ka tengah ki parlok bat ki klori la ka jong kari Portugal bat ka Liverpool FC kila yam pat do not ha ka sngi le buram khaddo ka sngi on tap ya ka met badangsa jong Diogo Jota ubala khlat no ha ka jingi accident kali ha Spain u Diogo Jota ubalong khpa jong ki laingut ki khon ulayap rengkat pat upara jong u Andre Silva hadien baka kali Lamborghini ka bakisyong kala kemding kensan na ka jing bethei jong ki tayar kali ha ka steps ni palai dagi pongut ki klori la kai football naka kanhon Liverpool FC bat naga national team jongkari Portugal kila yok jat biang hakapela da Hesu Heiko tangkhat wais ngi minshwa ba u Jota ulaya tho shongkurim bat katanga ba ejung karute Cardoso kito kilong kimat kublai